Ka kalimat ka bomla pentengen, ka kalimat ka bakthang tam ha ka ying kasem hi barok away. Ka khat artarik ujeliu ha ka shibaje no paisngi, barok ki badon ha ka ling sun Air India, ki don ars pa sapu arngut. Bat ki bala syabam ha ka ding ka balami na ka jingham bat bathai ka te ka ling sun ha Ahmedabad, ki don ars pa sapu ingut lembat kiwi kiwi de ka besyabar. Kangan Thoi Sharma arpuis nem ka arta, ka badai na po Manipur, ka balayap ha ka te ka jing bathai jong ka ling sun ha Ahmedabad. Ukupa jong kau Nandesh Kumar Sharma ulayam ketanga ke jinga kren. Da ka boong baka fun ti kadang pa penban kam simla simsyu ya ketika fun. Lese ka ni ke jing kren jong ukupa ka dei bau fun ya ka ha ka por bau layo jing tip baka Air India kala hap bat bathai. Ulaong bau don tang lai ngut ki khun kan thai. Kangan Thoi Sharma kala dei ka bayo kam ning kong na pdeng ki khun kan thai ki jong u. Ha bajia kum ne pat om don kan tin shu ulaong. Tatang ka jing pendep ya kala niam le de khot bakhat du ka dei ha ying sa ka jong u. Kum ka ying kalaya kun teng ban mat iki jing susi ki bakraw. La kadau sya yang ne bakangan Thoi Sharma kala yo ban tre ha Air India la lais ne menshua kala deiru na ka chai pen riu ku kisu. Uku pau ba i ya la ka jong ka kun ka badai maka ka baning kong ban kit ban ba ban tenrong lang ya ka ying ka sem hi barok away. Bat mental la lais nem ula kham snusting ka jingkit bakia. Penban hakini ki khindet sngi ka jingkit ka bakia tam jong ka donut ka bomla shu ban pentengen. Alor ka jingdu no ka jong u ya la ka jong ka kun kan thai. Ki khubor pentengen ngi pha ushna ya ki bapai donut bat uspan ya ka jing mong jong ki. लेकिन उनका मोबाइल भी अभी चल रहा है, रिंग चल रहा है लेकिन उठाता नहीं। मेरे तो सिर्फ 3 बेटियां हैं, पहली काम मिला है बोले मेरी बेटी। क्या बोलूं, कुछ बोलने की कोई जब चलेगा तो घर में ही करेगा, कुछ न कुछ तो उसका शरीर से मिल जाएंगे ना, वो घर में ही करेगा। अब उसी को उम्मीद में है। Malam-malam